Hynñiew ki Longïing ki bodok hakasnong Mawtnum Bhoi district kila yo ya kalat jingarap kata dagi Ïing sa ba Thymmai lingba ka Meghalaya Urban Development Authority MUDA. Kum kadak kajing IT ya kini ki Ïing u Deputy Commissioner ka Bhoi district u Abhilash Baranwal IAS aga kat Leit urumpang araja arpusan ula Leit ban pli ya ki hakajing don lang ki noilam snong ki ba kentup yo ba bat hok nong mali rang ba snong u ba kamai lang nong mali secretary lembat ki dekat ka dorbar snong. Uba kamay lang nong mali ulayathu bagya kani ka scheme la kershan bat baiting ka da ka Meghalaya Urban Development Authority MUDA bat ki dan hadu kumba san potli ki Longïing ki bodok hakasnong Mawtnum ki ban sa yo jingmentoy. Nakaliang ka dorbar snong kala penyo ru ya ki lat jingarap na kawai ka company ka bana Kolkata ka bala tip kerteng kum ka Green Farming Private Limited ka baling ba ka jing baiting ka jong kani ka company kala yarap ya kini ki Longïing ki bodok ki bomdan pisa ban sedang sna ya ki Ïing. Uli thuru baka dorbar snong ka don hapdeng ka jingpan krep ban wan ra ya ka demonstration housing project ka ba ya ka jing terwa la dap ban pha sya ka sarkar jala menta la shisnam ka batat hadu benta ka sarkar jala ka klampat la ban le la ne ban mang tingka. MUDA, this one also, but he could not start the work, sir. Okay, they could not start the work. Yeah. So this green farming was in. Yeah. Okay. Any representative from green farming? Nobody. Nobody stand up today. Okay. Ilayo ban pli ya kawin na Ïing baduk kabalashna nakamata ki Longïing longsem ki baduk kapok kasnong bala bay pisa da ka urban department jong ka sarkar Meghalaya ada kena ke step ni yo u deputy commissioner jong Kyrwoh district u Baranwal IAS banwan pli ya kena ka Ïing baduk jong kini ki parlok no sosnong ki jongi kum kasnong yo kum prapotli ki Ïing baduk di kini mentakasngi ki don Hynñiew ki de ki parlok no sosnong ki bakam shitom ban pentre ban pendep ka jingte kene ka Ïing di nakaliang jo kasnong ngila thau kilat ban ajing rap ki but ngila penyekendu iki ya ka Green Farming Limited kadi ka company bana sabar ka jalla but kasnong jungi ru kala contribute ya kajing lut jing sep kendian tar hakajuk kapur ya kajing pendut pembiang ya kajakat te ya kene ka Ïing lale de tra Ïing ti hang ni don lai tli ki kunhun ki baya snok kti ban pentre ya kene ka Ïing baduk kapok jo kasnong ti don Hynñiew tli but sokmen bah kene ka step ngilayo ban pli kabal penong yang ban ya tri lang but kene ka Green Farming ka Private Limited kalong ba kene ka company kala ban pentre ban pendep ya kajing te kene ka Ïing hapok kapor kabalengkot bah aswa jong kajing long jong kene kajing seng presbytery kajing rakhe jubilee jong Kyrwoh State Presbytery de kilong Ïing kila kemen makiyo ban penon kam kene ka Ïing aga banta ban pediang beriu ban long jing seng de kasnong nalor kane ka jingirap ikini kilong Ïing ki baduk kadon sipun ki project hapok kasnong kadon skoi ki project ka ba ngina kalian jong ka do ba snong ngila pha ik proposal ban nalor kane ki Ïing ki baduk ke ba ka do ba snong kalairap ban pendep ya kajing shna kajing trelang bat kiwi ki party ngidon ru ka demonstration housing project jong ka snong ka ba ngila pha proposal mentala sisnem sa ka sarkar ti ngila nakalian jong ka snong ngila ai ka jaka ngila kloy ban ai kane ka jaka sa ka sarkar but kajing temu kajongi kelong ba kindon kumba saupo tam kilong Ïing ki bala ban sa ketika demonstration housing project ti hendrei nakalian ka sarkar haduk menta kampat ai ya ka ketien lanu kan pendep lanu kan ai ka sanction nakamenta ketika Ïing kini ke demonstration housing project ketika we na ki project ke banongkong wat ha Meghalaya kaba hakaju ka jaka ki beri ki ban sa bat ka benta ka basyapo ki pen kajing temu kalong ban penon kami ka commercial area tilada kenika project ka trikam kalong kajing mentoy ya kinong song ki jongi babun ki kilong ki wan kalong Ïing ki baduk pat kumjuru ya kayo ka kot karoi ka par ki banyo jimentoy hang tu kinlong ki beri ki banapok jong ka snong ki bomdon ka Ïing ka sem ka ba bit ka babiang
bat ke bomdon ke jakasa ke basa ki Ïing wai kini ginong shong shnong ke jongi tangba kilami Ïing tangba kimdon jakasa ki sa Ïing wai te kitu ngin I preference bakin sa hakitu ki jaka hakitu ki Ïing ke ba ngilashna ibagin sa shna kajaka ka bakashnong ka long willing ban ai ka long kumba ar ekari ai kaneka nakapata kaneka project Nadu Islam yu bagi nadun kecil keren tentang projek nadu menu terhadap ya kadipia ngila dep submit la shisnem dan re kaje kren hapo kasnong ketekala kam bun snem menta namar kido kini kilungi kijungi ke bomdon ke jakasa ke babit ke babian ya kajing ya peliujung mun hasnong kalaya mental kamba sau snem dan re kadipia ngila dep pa shisnem shwa jong kane kajing ya kren jongi barfi abat kajing bei pisa ya kane ka project kajongi kanuan na ka union ministry jong ka urban affairs ti kadol ka kamram jong ka state government kat kumji sotu kujungi kalong tangman forward ya kane ka project kujungi sya ka union ministry tingi community ka government jungi kan kmi ya kane ka jonon kam kujung ka shnong bat ya kujung angnut kujung pait ba bobon balang Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jingki mar bam kajing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we kajing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya